So chisin pat nagalang jong Good News TV jong kasih jantia Synod Sepngi ni priang sngewbha ban ni U Blei ki perlok ki prajor ki parabangeng ki ba ju sngotenat banya Shakri lang bat ni lembaga ni ka step hak jingpuson na Ka Ktien ka jong Blei ngai U Blei baro hak ka kyrteng ba tengtam ka badan bor ka jong trai unom prim jong U Khrist Ka Ktien ka jong Blei ka bangin ya perkhat nge puson ka ni ka step ka lo naga gospel Loukas ka lang ka bakhat ar ka khot ka balai pinyo ka gospel Loukas ka lang ka bakhat ar ka khot ka balai pinyo ki Kintien Kiba kumni suk kita ki Shakri ya kiba haba wan ukenran unshem bagadang ya Sharai shisha ngaong happy ba un penpo Ialade un pensyong bam yaki bat un wan ba un Shakri ru yaki U Blei ni kurhu ni ki benta Ka Ktien ka jong Blei ka ni ka step ka benta ka bangi kwa ban perkhat kalau syapang ki Shakri kiba Sharai Ialade kane ka wei na ka jing hikai ka U Jisu Ukraine hala ki senran bat ya kita ki babut men bau dong don hang ni hasla perthai Loukas hang ne u yathu syapang ki Shakri kiba Sharai Shakri hang ne ka theo ya kita ki nong trei ka theo ru ya kita ki nong trei ki bang ki Shakri utrai dat Sharai hang ne ka mut ya ki jing yai trei minat ka jing yai up minat utrai Jisu bo kren ya ki ka benta umut ban ong lese badan arjat ki Shakri uwei ulong u Shakri u trei minat kthop but uwei pat ulong u Shakri u bahe satang ka aidau u bahe satang ka jingle jaipde ju nane u bajai tu para bangi it how try kaniru kalong ka jingpen kan mau yangi kiba kumno ki Shakri ni long kiba kumno ki khon ke jong Blei ni long kiba kumno ki Kristan ni long kiba minat top lane kiba aidau lane kiba jaitu ban Shakri ya ka kam ka kunrat ula IT hangi wei hala ka jong ka kamram ka ula shane hangi ka jingkli hangi ka long kiba kumno mu ki Shakri ni don kam palong ki Shakri kiba Sharai Ialade tat onda utra Jisu unwan kane ka bentang na Ka Ktien ka jong Blei ka pen kan mau yangi syapang kita ki Shakri kiba Sharai Ialade tat onda ukenrat unwan kumno ngin ki Shakri kiba Sharai Ialade kata kalau ka jingkli ka kapor ka banengkong kalong ki Shakri kiba Sharai Ialade gidai kita kiba yang scam ka jingget ban Sharai Ialade gidai ban long kiba yang scam ka jingget ka shitish ki Hebrew kalong ka balai ka khot ka bakhat ar lat ho karpang syakita ki Hebrew Kristan kiba dan hapeng ka jing phet wer ha ka por ka jing syak pen sitam ben ki balang ha ka spa snem ka ba si edi bat lai edi ka spa snem ka banengkong ba ka spa snem ka balai unong thau ong kumne ha ka shitish ki Hebrew lai khat ar ong to sumar ko para bange yo ba kumno kan don hano na phi ka donot basniu ka jingbom nge hagaban phai din no naga jinge hagan ka spa snem ka baad ba ka balai ka sarkar roman ka perkhat ban pen kolon no e ka jinge au Jesus Christ daga baterwa yaki kam sensyar ka ba he haki kpa ka balang kuwe ni kita Polikap ulalong way na kibakum kita. Ubasya terwa balik ya kata akmat upat ba. Baleno ya ka jingan U Jisu.
la kali ya ka jing kali yo polika kli sensyal jo ka himaru yo polika la da me kloi ban lenno yo Jisu ngin hai hame ka kam lengskor ka kam ka bakhro ka patri ka kam ka bahe hende da men omlen ngin thang no yame hagading upolika ula juba pulo prap hundriusnem ngala Shakri anu Jisu berapa jing Shakri anu Jisu prap hundriusnem ngam sim la siem ei no ngam sim la siem ei ka bakla hagan ka jinget ka bangalanget yo kung tau ong ngam la ban kan taj u nama une ula pen em ya ka mensiem ka jonga une ula pen em ya ka jingim ka jonga para bangai di jong uturai ngiem hagan ka por jaga ka thma mensiem ka jurba ban pen jot na thiau ya ka jinget ka jongi ka jing spa ka jing buram ka jing bor ka jing pen kala pen jot na thiau ka jinget ka jongi ka basisha utura Jisu upamanru yale yangi uyale yangi khun samla ka balang daki kor jingmang jingsta kani ka sa kas juk sayan but technology kala pen bernyai ki babun ki khun jo blai ban pen shong sunjo ka jinget ka jongi ki jat jing hikai ki babakla ki bala pen king january ki banget lahasor ne hanang kendong dongin long ki bala Sharai ban yang scam ka jinget ka para bagai utra Jisu kwa engi bangin ke li Ialade ka ba kumno ka jinget ngin pension rem ka jinget halal usyap ka bang ka sinjor lane ka jinget hamo siang ka bang ka nongrem ka ba scam tang menta hande ka ba ne adu bam cukot Sharai Ialade ko ki Shakri jong Blei ko ki kun jong Blei ko ki Kristan tungin Sharai di ta ka bagi yang scam ka jinget ka bahar ka ba khadu ka long in Sharai kumno Ialade kum ki Shakri jong Blei yang scam ka jingduai ka long kum ba kjet ya ka bor ka jong kodrat kjet ya ka bor utra kisenra na ka sngi pentecost sipo sngi ki yaine ka jingduai ban ap ya ka jing pen ko bor do mun sim khoi bat kita long ki atiar ki baklan ki ba job ki ka pathe namar ki yai minute thap ban em ha ki jing duai ki yai Sharai Ialade ha ki jing duai ba ki la mat ki jing pen ko bor sim job Blei ha preng ki jing ki ba ki ba ban mat ha preng ki jing tunju ki ba ki ban mat ha preng ki ba kum kata ka bor u Daniel ula job ki jing tunju ba bon rukam men dang don ha Babylon da ki jing duai kaba ula pelut kapor banyak slok pada Blei laisin hakasisngi ong Ka Ktien ka jong Blei pada ong tangkat taru handai ukan rat ngi utrai no premi U Khrist ula pendap ya ka mission ju ka ministry ka mission ju ka pen em da ka ula lek ka kaper ka samani banyak sat bala ukpa ha ka jingduai ba ka jingduai ka long ula jauh da ka sep kum ka snam ong Ka Ktien jong Blei para bangai bi jong utrai dong hin ya Sharai Ialade da ka bangin minat ban ap kami ya ka jingwan utrai da ka bang yai duai ka bo Blei un yai pen ko bor yang ida ka bor musim jo Blei ka gospel Loukas ka ba arpe ka ba life hundri ko ong namar kata to Sharai pi halaga sngi da ka ba duai bo on yo nyau ya pi ki ba bet balat no naki ek e baro kiban saja bat yang khawat khun ubreu para bangai bi ka jingkhat ngi ka ni ka step ka law dongin long ki Shakri ki ba yang scam ka jingdo ha ki jinggen dongin long ki Shakri ki ba yaine ka jingdo ai dongin long ki Kristan ki ba yang scam ka jingget ka bangi layo bat dongin long ki Kristan ki ba yaine ka jingdo ai banyak slok pada Blei hamala ka por maka khaleman kama ga ban job ka jingle ka jingten job ka jingben shai ba kom dat bau Jisu on one
ban xiao yang hi tat bau tau kan rat onwan baru syam bagi taki Shakri kidang ya Sharai usyam yang pada pi bagi dang ya Sharai yalah jong ka jingim U Blei kurku ya gini bentak Ka Ktien U Blei nyerap kesan bor ngi ang baro lembakan ke jingpen sngau ke jingpen sa skor na Ka Ktien U Blei tung ya duai sechisin pat ablei kupa jangi bah bedeng gisngongu kan ka por ya ka bangi yo banya slok banya perkhat ya plei jungmut ani Ka Ktien ka jome ka papan kan mau ngi babakhat ngi kotrai kum ki Shakri ki jome ki bala Sharai no Ialade ki kotrai ki bala yang skema ka jinget hapdeng ki jing ya tun khu mau seng ki bonjat hagani ki sngi bagi por menta perguapan kan mau yang ngi bagi long kita ki Shakri ki bayai ne haga jinget ki bayai ne aga jing duai banya slok lebat me labat sngi kena bagi light aga jing pensoi ngila ban yang scam apa ki jing bagi la king kotrai be i belong ki khun ki jome ki bas social ki bas social wada preng ki jingale jong ka jingim bagi Shakri ki jome ki ba ap ka jingkermen ka jome lamba U Khrist bo trai hakata ki jingwan ka ba asin ka jome trai bi to iarap yangi to kersyan yangi ki ko trai ai bor ngi ki ko trai pen ko bor ngi ka bor men sim jome pangila belong ki Shakri ki ba ap ya ka bor ka jome tat onda ma me ablay man pen ko bor ngi ko try da ka bor ka jong man sim jome sngew ka jingwa ne ka bor map shibun kila kila sim jom jingi na batang try na U Jisu itwai amen U Blei ko ku ini ka jingas lok jingi lembaga ne ka step Blei na ta ko prom ju amen